Pynïaid ïa kane ka jingïalang jong ngi ha kane ka step kaba mynta, ïa ki executive committee jong ka shnong baroh kawei kiba la pynbeit ïa kane ka meeting, kane ka jingïalang jong ki political party bapher bapher. Ba ngin wan ha kane ka shnong jong phi, ha kane ka area Latdong, ba ngin ai ka jingkren ka jingpynshai ha kaba ïadei bad ki nongrim jong ngi kum ka party, bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka MDC election kaba mynta. Khublei shibun sordar ïa kane ka jingpynbeit jong phi bad ïa ka jingai bynta ka jong phi ïa ngi kum ka Voice of the People Party. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa kine ki paralok jong nga, ki dkhot bad ki nongkitkam jong ka party nangtei na Mairang bad kumjuh ruh nangne na Latdong jong nga. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, haba ngi leit ban hikai ban pynshai ïa u paidbah ïa ka jingïaid lynti, ïa ka thong kaba ngi don na ka bynta ban wanrah ka jingkylla kaba bha ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ki paidbah ba ïeit jong nga, hashwa ba ngan jam shakhmat, nga kwah ban pynithuh ïa lade sha phi ki nongshong shnong bad lehse kiba bun hi na pdeng jong phi phim pat shym la ithuh ïa nga. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Bah John Jeffrey Basaiawmoit. Nga dei u trai shnong nangne na Mairang Mission. Nga dei u trai shnong nangne na Mairang Mission. La pun la kha, la pynheh pynsan ïa nga ha kane ka shnong Mairang Mission. Bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta nga dang dei hi u trai shnong uba pura jong ka shnong Mairang Mission. Ki paralok ba ïeit jong nga, ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlieh bad ki shnong kiba marjan jong kane ka area Latdong baroh kawei. Ka ryndang ka la set, ngi la don shibun ki meeting kiba ngi leit na kiwei ki jaka sha kiwei ki jaka. Ngi la pyrshang ban rung sha ki shnong ki thaw kiba bun jong kane ka Mairang constituency, ki kyndong kynshrot jong ka Mairang constituency. Ka thong kaba nyngkong ka jong ngi ka long ba ngin kynduh ïa ki paidbah, ba ngin hikai ïa ki paidbah ïa ka lynti ba ki paidbah ki dei ban ïaid. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, U Blei u la ïalam lynti ïa ngi bad lehse ngi la lah ban long kumne kumba ngi long. Ki don da ki spah tylli ki shnong kiba ngi la ïoh ïa ka lad ba ngin rung ha kine ki khyndiat bnai, kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh. Bad kam pat don kawei ruh ka shnong ba u paidbah um ithuh ïa u Prah lane um ithuh ïa ka party Prah. Bad ngan ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit jong nga, u paidbah jong ka Mairang constituency kumba ka long mynta u la dep pdiang lypa ïa ka Voice of the People Party. U paidbah u la dep rai lypa ban shaniah ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, ka party Voice of the People Party ka dei ka party kaba dang khyllung ngi lah ban ong. Haba ngi nujor bad ka rta ka jong u briew, u dang dei tang u khynnah uba dang sdang ban ïaid lane u dang sdang ban kren. Hynrei la ithuh ïa ka Voice of the People Party, ïa kane ka party Prah ha kylleng jong kane ka North East India bad kumjuh shabar jong kane ka North East bad ha ka ri India baroh kawei la ithuh ïa ka party Prah. Lyngba jong kine ki saw ngut ki MLA jong ngi bad lyngba jong une uwei u MP u jong ngi uba ma nga bad ma phi ngi la jied. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka jingithuh ïa ka Voice of the People Party ka dei ka jingithuh ïa ka jaitbynriew kaba rit paid ka jong ngi. Mynta la ithuh ïa ka Voice of the People Party ym tang ha kane ka jylla North East India jong ngi, hynrei la ithuh ïa ka jaitbynriew jong ngi ha ka ri India baroh kawei. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ka la long shisha ka burom bad ka la long shisha ka jingshngaiñ, ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad naduh ka khyllipmat kaba ngi la mih pyrthei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, ngim pat ju lyndet ïa u paidbah, ngim pat ju ïehnoh ïa u paidbah bad ngim pat ju shukor ïa u paidbah. Kaei kaba ma ngi ngi la kren na ka liang jong ka party, ngi la kular sha u paidbah ba ngin trei hok, ngin trei shitom, ngi la pyndep ïa kata ka kular kaba ma ngi ngi la kular sha u paidbah. Ngim shym la kular sha u paidbah ïa ka ksiar, ïa ka rupa, ïa ka bneng, ïa ka khyndew, ïa kaba ma ngi ngim lah ban leh. Ngi la kular sha u paidbah ba ngin trei hok, ngin trei shitom ïa ka kamram kaba ma phi kum ki paidbah phi la bunshet ha ki tyrpeng ki jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, phi la ïohi ïa kane ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka don ka jingkynrum kynnam kaba shyrkhei haba phi peit ïa ka jinglong jingman ha kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi ha ka synshar ka khadar. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la ailad ïa ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait kiba la synshar ïa kane ka jylla bad ka ri kaba ïeit jong ngi ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Kum ka ri kaba riewspah, kum ka ri kaba stad, kum ka ri kaba don shibun ki lad ki lynti ba ngin kiew shaphrang kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi la kylla long pynban ka jaitbynriew bad ka jylla kaba duk tam. Ngi la nang hiar arsut ha ki liang baroh. Peit ma phi ko ki paidbah baieit jong nga. Kam dei ba nga shu batai stad hangne. Peit ma phi ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi. Ka pule puthi ka hiar sha trai. Ki jaka sumar jong ki sorkar kim long kiba biang. Ki jaka sumar jong ka sorkar kim long kiba biang ban ai ka jingshakri na ka bynta jong ki paidbah. Ki ïew ki hat ki hiar, ka ïoh ka kot ka hiar, bad ka rep ka riang ka jong ki paidbah ruh, haba ki la dep ban kheit ïa kita ki soh kiba ma ki ki la rep. Kam don ka ïew kaba biang lane kim shym la ïoh ïa kata ka dor kaba ma ki ki angnud na ka bynta ka jingmyntoi jong ki kum ki nongrep. Ko ki paidbah baieit jong nga, haba ngi peit ha kino kino ki bynta bad ha kino kino ki liang, ka jylla jong ngi ka la nang hiar arsut bad khamtam ka long briew man briew, ka akor ka burom jong ngi kum ka jaitbynriew ngi la duh noh, ka la nang hiar arsut kum ka jylla. Ki paidbah baieit jong nga, ngan ong ïa phi, ka daw kaba kongsan kam dei, ka daw kam dei namar ba ngi ngi long ka jaitbynriew kaba bieit. Ka daw kam dei namar ba ngi ngi long ka jaitbynriew kaba jaituh. Ka daw kam dei namar ba ngim don ïa ki lad ki lynti ba ngin kiew shaphrang kum ka jaitbynriew. Ha ka jingshisha, kane ka jylla jong ngi ka dei kawei na pdeng ki jylla kiba riewspah tam. Ngi don ïa ka spah mariang kyrhai kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ngi don ïa ki marpoh khyndew kiba rem dor kiba U Blei u la ai ïa ngi kum ka jylla. Ngi don ïa ka khyndew ki shyiap kiba ngi lah ban pyndonkam, kiba ngi lah ban die na ka bynta ban long ka jingmyntoi ïa ngi. Hynrei ko ki paidbah baieit jong nga, namar ba ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba hok, ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ki paidbah. Dei namar kata ka daw u kruiñ jong ka jingbamsap u la bam duh ïa kane ka jylla bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. U kruiñ jong ka jingbamsap uba la kjit ïa kane ka jylla bad ka ri kaba ïeit jong ngi, bad ka la long kumne kaba ka long mynta. Ki paidbah baieit jong nga, ka jylla jong ngi ym dei tang ba ka duk, hynrei ka la kylla long ruh ka jylla kaba riew, ka jylla kaba dap da ka ram. La shim ïa kata ka ram da kita ki nongsynshar kiba ma ngi ngi la ailad ba kin synshar ïa kane ka jylla jong ngi ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Ki kynhun bad ki seng saiñ pyrthei baroh kiba ïadon bynta ha kata ka sorkar kiba la shim ïa kane ka ram da ki phew hajar klur ha ka kyrteng jong ki kam pynroi kiba pher bapher. Hynrei ko ki paidbah baieit jong nga, ngim ïohi ba kata ka ram kaba ka sorkar ka la shim kan wan kan poi sha ki shnong ki thaw ki jong nga jong phi ha ki dur jong ki kam pynroi. Hynrei kane ka ram kaba ka sorkar ka la shim ka la long pynban tang kum ka jingpynmyntoi na ka bynta jong kita ki nongsynshar ki jong ngi bad ki briew kiba don ha syndah jong ki, kita ki high level kiba ngi ong. Ko ki paidbah baieit jong nga, kane ka la ban khia ïa ngi kum ki nongshong shnong. Ka jingkiew dor jong ki mar ki mata ka dei kawei na pdeng ki khajna kiba tam ba ka sorkar ka la ot na nga na phi kum ki paidbah ba ngin hap siew ïa kata ka ram kaba ka sorkar ka la shim. Ka la ban khia shisha ïa ki longïing longsem kiba duna ka ïoh ka kot. Bad bapli ki don ki longïing longsem lei lei kiba wat tang ka bam ba kin bam shisien ha ka shisngi ruh ka long kaba eh. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, mano ban peit, mano ban kitkhlieh ïa kita ki jingeh kiba don ha kane ka imlang sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Dei namar kata ka daw ka sa mih ka Voice of the People Party. Lehse lada kita ki seng saiñ pyrthei kiba la synshar kane ka jylla jong ngi ki la trei hok, ki la trei shitom ïa kata ka kamram kaba la bynshet ha ka tyrpeng ka jong ki, kan ym long kumne kaba ka long. Bad lehse kan ym donkam ruh ïa ka Voice of the People ba kan mih. Ngi la dei ban shu ai beit ka jingshngaiñ jong ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ha ka 21 tarik ha kane ka taïew kaban wan, kynmaw, ngin ïa mih paidbah na la ki jong ki ïing ki sem. Ngin ïa wer, ngin ïa lap ïa riew lem ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem jong ngi ba kin ïa mih paidbah ban pyndep ïa ka hok, ban thep ïa ka vote. Namar lada phi shim sting ïa kane ka kam, phim shym la pyndep ban thep ïa ka vote ka jong phi, phim shym la pyndep hok ïa kata ka kamram kaba la bynshet ha phi kum ki nongthep vote. Ngan ong ïa phi, kam don jingmut ïa phi ba phin nang khñium lada kiwei pat ki la jied ïa kita ki nongmihkhmat katkum ka jingstad ka jong phi. Namar phim shym la pyndep, phim shym la ïadon bynta ha kata ka jingjied. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata long ki nongshong shnong kiba laitluid. Kumba ong mynne, ngim wan hangne ban kular ïa ka bneng ka khyndew, ïa ka spah ïa ka phew, ïa ka ksiar ïa ka rupa. Kaei kaba ngi nud ban kular ka long ba lada phi jied ïa ngi kum ki shakri jong phi, lada phi jied ïa ngi ba ngin ïalam ïa kane ka thma jong ngi, ngin trei shitom, ngin trei hok ïa kata ka kamram kaba ma phi phi la bynshet ha ki tyrpeng jong ngi. Kynmaw ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ïa ka thma ha khmat jong ngi. Ka thma kam dei pyrshah ïa ki seng saiñ pyrthei lane ïa uno uno u riew shimet. Ka thma jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingbamsap, pyrshah ïa ka jingduk, Pyrshah ïa kitei ki jingeh kiba bun jait bad ki jingsniew kiba la hiar thma ïa ki longïing longsem ki jong nga ki jong phi. Kynmaw ki paidbah ba ïeit jong nga, kane ka jingïaleh ha kane ka kynti kaba mynta kam dei ïa kino kino ki seng saiñ pyrthei, hynrei ka dei hapdeng jong kita ki nongsynshar kiba la synshar donbor ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad ma phi kum ki paidbah kiba rit ba ria, ma ngi haba ngi ïohi ïa kita ki jingeh, ngi ïawer ïa phi kum ki paidbah, ngi ong, ale ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngin ïakhun ïa kane ka thma ryngkat bad ngi. Ngin long ma ngi ki nongïalam na khmat, phin kyrshan ma phi nadien. Kane kam dei tang ka kamram jong nga, kam dei tang ka kamram jong ngi kum ki nongïalam jong ka party, jong ka Voice of the People Party. Kane ka dei ka jingkitkhlieh ka jong phi ruh kum ki nongshong shnong ba ngin ïatei ïa kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ïawer ïa phi ha kane ka por kaba mynta, kumba phi la ai ka jingkyrshan ïa u MP bad phim shym la babe haba phi la kyrshan ïa u MP jong kane ka party Prah. Kumjuh ruh nga nud ban ong ha kane ka por ba lada phi jied ïa ka Voice of the People Party, phin ym babe da lei lei ruh em. Ngin ym shukor ïa phi, ngin ym ïehnoh ïa phi bad ngin ym jngai na phi kum ki paidbah. Ngin pyndep hok ïa kata ka kamram kaba ma phi phin tynrong ha ki tyrpeng ki jong ngi. Namar kata ka daw nga ïawer lang, ale ngin ïatylli ryngkat bad ngi kum ka Voice of the People Party ba ngin pynim pat, ba ngin pynbha pat bad ba ngin pynkylla dur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit jong ngi na ka jinglong jingman kaba la duh jingkyrmen sha ka jinglong jingman kaba don jingkyrmen, ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ki khun hep kiba rit ki jong nga ki jong phi. U Blei un kyrkhu, U Blei un don ryngkat bad phi ha ki por baroh. Un ai ïa phi ka jingpynshai, un ai ïa phi ka jingstad kum ki nongshong shnong ba phi nang ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba long ki shakri jong phi, kiba long ki nongsynshar jong phi, ba kin long ki jingkyrkhu na ka bynta jong phi bad ka lawei jong ki khun ki jong nga ki jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!